Namar ba don ïa ka mynsiem ka jingsngewsynei bad ïa ka mynsiem ka jingsngewlem, ka jingsngewkhia, mih u Bah Adelbert ban ai biskit ïa kino kino ki briew kiba ai jingtip ïa kine ki runar bad kiba ïoh kem ïa kine ki runar, ban ai da ka biskit kaba 20,000 bad 10,000. Kane ka mih hadien ba dep ban jia ïa kane ka khynnah samla kaba dang 16 snem ka rta, katba ka dang thmu ban leit sha skur. Ha kine ki runar ki la shim kabu ban dung nar injek ïa kane ka khynnah samla. Kumta ka la pynlong ïa une u MLA ka North Shillong ban mih shakhmat ban ai da ka biskit kaba heh ïa kino kino ki briew kiba ïoh ban ai jingtip ïa kine ki runar bad kiba ïoh ban kem. Katkum ki kyrwoh khubor kaba la mih, la ong u MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum ha ka sngi ba ar u la pynbna ban ai biskit da ka song pisa kaba 20,000 ïa ki briew kiba ïoh kem bad 10,000 ïa kiba ai jingtip ba thikna shaphang ki riewsniew kiba dung nar injek ïa ka khynnah skul hajan madan Student Jaiaw Pdeng. U Bah Adelbert u la pynbna ïa kane hadien ka jingwan jngoh ïa kane ka khynnah kaba dang don hapdeng ka jingshah sumar ha DRH Kerdon Robert Hospital hadien ka jingshah dung nar injek ha ka janmiet sngi nyngkong. Nga sngewkthang ka mynsiem halor ka jingshah dung nar injek kane ka khynnah kynthei kaba shong ba sah hapoh ka constituency jong nga. Kum kine ki jingjia kim pat ju jia koit ha kane ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei ne tip kur tip kha, ong u Bah Adelbert. Ban shu sngap jar halor kane ka jingjia ka long kaba ma shisha, namar ka ju ong ba ka jingsngap ka dei ka jingmynjur bad ka jingsngap jar ka dei ka jingleh kam sniew kaba shyrkhei. Kumta nga khot ïa baroh ki nongshong shnong ban ïatreilang ha kaban ïawad ïa kine ki runar. Ym dei shuh tang ki pulit, ym dei shuh tang ka sorkar, ym dei shuh tang ki seng bhalang, hynrei baroh lang ki dei ban pyrshang ïa ka bynta, u la bynrap. U Bah Adelbert u la ong ruh ba tang ka jingpynrem ïa kine ki kam sniew kam pat long satia kaba biang, hynrei la donkam ban leh ei ei khnang ba kan long ka nuksa ïa kiwei pat. Kum kine ki jingjia ki la jia ha kiwei pat ki bynta jong ka ri India, ki la jia ha kiwei pat ki bynta jong ka pyrthei, bad mynta ki la sdang ban wan jia hangne. Kane ka dei ka jingbud tynneng jong kine ki ksew laitlan, ksew dait briew, bad nga sngew ba kane kan ym biang tang da ka jingpynrem, bad kum u MLA nga hap ban bud dien ïa kane ka kam, u la ong. Une u MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum u la kyntu ïa ki pulit ba ki dei ban leit ïaid pahara noh ha kylleng ki jaka jong ka constituency, bad lada ki lap ïa kino kino ki briew kiba shong ha ki jaka kiba dum bad kyndong kynshrot, ki dei ban bat bad kylli jingkylli ruh ïa ki, u la ong u Bah Adelbert Nongrum. Te paralok, kane ka dei ka jingkren bad ka jingthoh kaba la mih na u MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum. Te paralok, phi don aïu ban kren halor kane ka jingong jong i Bah Adelbert ban pynrem jur bad pynthwet ïa kine ki runar kiba leh ïa kane ka kam pohjait pohrti ïa ki khynnah samla kiba dang rit ka rta? Ha nga shimet nga sngew ba kane ka dei eh ba ngin ïatylli ban ïalong kawei ban leh ei ei ïa kine ki riewkhlaw. Khublei shibun.